Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadin kajengya kendu ya UCM bat ka EC ka KHADC ki khon ki hajar ka himalangren ki lapen paw kajeng bamhun ya kajengya kren halor kajeng dawa jongki bat ki labu por khat san sngi ya ka council banweng CM ya unong te sing CM yong u konverna ka kanhun ki khon ki hajar ka himalangren uba watlat lingdo langren habakren che ki padba haplau ka KHADC hadin bakilami na kajengya kren uloong ba habaki lapen sngoy kejeng dawa ki jongki UCM bat ka dekhot ka isi ki lapen paw ba kimpat la ban pule ya menta Henry ki hab ban yit benia biang ye ki kot kisla namar ka jing reben ulaya thu bana kaliang UCM uklam ai ka jubab ka bashai hadu ka bakut ka jing ekren bar ka jubab ka bakiyo kalong ba ya menta ompat la ban ai ya karai tat hadu ba UCM bat ka KHADC kin yo ban pule biang ye ki kot kisla kabala penlong ye ka ken hun ki khon ki hajar ban ai por ka council ban wengs im ye unong te sings im yong na ka khets im Adin man nak kaliang jong UCM rekat berkeisi kila khot yang kita yalam mangin ya syong perkat hapo lingilai kene sibun kimat habai de berkejujur kejungi ke panaduk kusnem arjar bulai wat donru sibun pat kiwi ki komplain ibangil ada penbu hagini kisni ki pada berkumjo lingilai keren ya kajuk kamat syapang kajing thong biang ka council ya unong tai sing imyong ku muslim marang ba jong kahima ila pen pau mene pana kaliang jongi kum ki kun ki hajar jong kahima da lele ru am pat niai teng menginai persya pat ngim laru pen peliang pa unong tai sing imyong pen teng biang pen long muslim unong sinsyar jong kahima ka jongi ila pen sengai kata pana kaliang jong ka isi dekat UCM ila ong ba ya menta kim pat la pen pule dan ban bijit bini biang ki file namar ka jirben jong ka file pat ka poru kala long kerki dena kali ka jongki kilapan porangi perkilap tharu lagi don kalenti pengen lech kino ki benta kasyong hangi perkasyong angkarai kejong pai ba jong kun wajar jong kahima kata kadai kebangi ngila yakin mene pat UCM ilapan singau ru ba laka isi ba menta kamla banwangi u hapo ka khatsan singi gumta nakaleng ka jongi tastin pat kun wajar jong kahima ngrin inwan hang ne wan sya tangan taradu pakai isi kan ai yangi ya kijbab ke basai kata kadai ka jis pensingau ka jongi haka isi serena kale ka jong UCM ukam la ban ai ya kijbab tar adu penkur ke jekren kijbab ka bangiyo hi kalong ba ya menta ompat la ban ai karai tat hadu bana kale jong UCM bat ka KHADC kan yo ban pule biang ya ki file nang ne sakmat kata kadai ka bangiyo bat ka jing dawa ka jongi ka kremla ban urlong namar baka council ka kremla ban ai ka jawab tertum ka jingpan ka jongi harena kaleng ka jongi ila bupor apo ka khatsan singi bagi dai ban jawab lem kumta mat biang ye ka jeki jong pat ba ukun ajar jo kai ngalen padu kin simpat ye ka tinjam bangin yat da kelenti kepada yangi kidon sibun kelenti yin sapet kap karai perkarai kalong kabakado ka syong pat ba ladau pat ba ong bangin tia ang ne tak ada begini ya kerai inwan biang ang ne apa ka khatsan singi bangin tia ang ne tak ada baka KHADC kan ai ka jebab hangi ukun wajar jo ka hemaleren ngimla ban syong klikti wat ngimla aru ban yuroi ya ka hok ka jongi kata kadai ka jibet singi ka jongi kata kadai ka jebab ka jongi khatsan singi mar biang ka jingi ki ka jongi bat pi ka isi kata kadai ka jibet singi ka jonga hakani ka por ka pamenta Ginawan hang ne, insyaan tangan hang ne, tak ada ba ka isi kan ay ka jimsar ka bahok. Ka inquiry ka ba ka council ka le, kamlong ka bahok ngitip saya kata, irapan singau mene sibon ki points. Hari ka isi ka kemla ban simrai. Inya caki benta bade baniat, wangan wan beng hang ne, hari ka khatsan singi. Insya tangan hang ne, tak ada pengin yok ka jawab. Karai ka pakdo ka syong upat ba, namar penloi ka hima, da upat ba. Kata kadai karai ka jongi ya mentah.